Welcome to Aidumika Rynjah channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You never miss in any update. Kiba jrong, kaba jrong ma phi ki ong, o, to la jrong. Ma ong, ka khlieh ba ka pisa dang jrong ma. Ai ïoh ïa U Blei ba phi jrong. Hynrei ka mynta ka jingjrong jong phi la ka khlieh ba dei ka long kum khyndai khup. Lada ka pla jong phi kaba rben ka bun sting, ka bun sting ki khlieh ba dei ka khlai. Myntoi. Okay, next. Peit kine. Peit bha, kaei kine phi kwah, peit bha mo. Peit kine. Phi ïohi ba ba shi ïa, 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 ngan ïa pat tak tu se. Ba ba phi sa kudo khamtam shibit. Khamtam ka ban shini. Ba pat shi hor wa. Ba phi sa ini ta. Ba biang. To. Na phi ïa ïa ka liang jaka no. Oi, ba shong ba ba shong liang ïa ba ti, ti na ti ba phi issue la issue jong phi. Shong ni ba jong, ni ba jong ma shini. Shong ni ma shini. Ita ïa na obdo ha, ha, kumto, na sha dur shibit la mih, Instagram shibit la mih. To. Next. To, to. Na dep ini, let's say peit kaei ini phi kwah pa ni. To, next. To. Haduh kane content writing, mynta ba ka ïa kan shipang social media. Lagi ngi shna ïa ki content ki jong ngi. But translation, haduh mynta nga hap ban pyndep kawei ka kot by December, ba ngan translate na ka phareng sha Khasi. Ka don haduh 200 page. Bad shi page ki siew ïa nga 120 tyngka. So bang em? To, next. Peit, kine ki project works. Ym dei tang ma ngi shu kren ka kam, hynrei ngi la da trei ka kam ruh. Kane ka kam coaching, consultancy, development, local employees, haduh ki companies ngi la wan. Bad kumjuh nga la bat ïa kane ka Swachh Bharat, ka office, ka scheme paikhana ngi dei ban ïa ba sdang dong ïa ka project kane. Okay, next. Kumjuh ruh nga la trei kum u youth leaders, nga la ïoh ïa ka best youth leaders na ka Ministry of Youth Affairs, ïa kane ka award mo, nga ïoh ïa kane, kaba dei ka district level. Balei nga duh ïa ka national level, namar ba nga la heh ka rta. Nga shu miss tang khyndiat, nga ki buh 25 snem, nga dap 27, shu miss noh ïa kata. To, next. To. Kine ki dei ki kyrdan pule, peit bha mo. Ïa jaw, ïa jaw dud khyndiat khyndiat, okay. Bad ka jaw dud, bad ka mutdur, ba phi ruh phi dei ban long. Ngam kwah tang nga ban long. Peit. Hooid nga dep tang ïa ka commerce bad ka B.Ed, hynrei phi peit hi hynrei phi la ïohi. Kane kaba lai, kane ka qualified language teacher, kam dei tang napoh India, ka dei napoh United Kingdom, napoh London. Okay. Bad kane ka next, kaba dei shaphang kine career counselor, nga dep napoh, ka mut UCLA. Nga peit ki khynnah shaphang kawei ka jersey UCLA. Phi tip mo UCLA? University of California, Los Angeles, USA. Kine ki project ba nga dep. Okay, next. Bad kumjuh nga pyndep kane ka NEBTL. Na ka bynta ki khynnah, let's say hangne phi dei kylleng kylleng phi la kiba pass ki degree. Sngewbha ïakhun register hapoh ka NEBTL. NEBTL ka dei ka jong ka government India kaba ai coaching ïa ki exams bapher bapher. Phi dei ban pass kane. Nga la trei nga leh khnang ban compete baroh kawei ka India. Nga compete khnang ban peit haduh kano ka level ïa ka English for competitive exams. Nga score 87% all over India. Okay. But next, ïa ka khlieh ngi pule khyndiat. Balei ba sngewsih? Balei ba pait dohnud? Leh kumno dom i mei kawang da u muli ne kawang da ka pela. Ïa kane ka dei kata ka jingstudy ki ong kata ka neuro linguistic programming. Na English and workplace. Baroh khoit phi kwah ban kren phareng, nga tip wat ha la lyngkot ki leh standard. Mummy, eh daddy, ap, i don kata kaba jia shang, me ithuh ha kata ka shnong ka jia shang ta. Me khynnah mynta ka leh standard ha. Ita i briew leh donkam ta ha ïing. Ati ïing tok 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 tok. I mih ti khun i ba bha briew bha i ba leh standard ha. Phi donkam i no? I kong don ïing. Oh, i mei. Oh, rung rung si, rung si. Te khynnah sa te. Mummy. Mummy. Oi, balei? Wan bro. Flop ka phareng. Mummy, wan bro. La kren phareng mih ktien shnong. Wan bro. Ani, ïa kren phareng seh. Okay. Lada ong think and thought, ka lada Khasi, ka mut you think. Thought, ka mut you. Ka mut you think. Ong beit, ong beit, think ka mut you. Thought pat de. Mane de, I think, I thought. To, ngi sa kren. Ka solid waste management, okay, kato, next. To. Ïa kane ruh ngi la dep. Ka mut ISRO. Nga ai kane ka level ban shna kine content ki haduh ïa EDUSAT satellite ruh. Ka don ka kyrteng jong nga ka video spek. Ne phi tip ïa EDUSAT satellite sa check ïa ka English. Phi slap ïa ka dur jong nga ha kata por nga kham samla u shñiuh dang long kum Salman Khan. Okay. Hynrei ïa kane ka mut ïa ISRO. Indian Space Research Organization. Kane ka dei ka organization jong ka Government of India kaba shna ïa ki satellites bad ki rockets. Nga sa train ha ki scientist haduh 10 sngi. Sngewbang, sngewbang. Sngewbang beit mo. Next, kine kiwei kiwei. Baroh khoit ki leh YouTube. I TikTok. I ki shad, i kynthei jong ngi leh ka hai hai. Haba kut ki ïoh tang 80 tyngka shi bnai. Pyllait ka doh ka phad, haba kut ym ïoh ei ei. Sngewbha briew, ïoh i lut ka pyrthei, ym ïoh ei ei ruh. Ni ba ko khynnah ïa jong nga u jia leh ïa. Ngi da pule, nga da pass, nga da don ka certificate. Kumno ban leh ïa YouTube. Sa invite u sngi sa batai kine phi kumno ban leh. What should that be? So through next ka ini next. Certified English and soft skill. Nga kwah ba khoit ba phin ïoh ïa ka certificate jong ka NSDC. Shi kane ka National Skills Development Corporation of India. Lada phi ïoh ïa kane ka certificate, ym don mano mano ba lah ban ong ba phin long fit, you are fit. All over India. Ki companies ka ban accept, anyone has to accept it. Biang? To. Next. To. Thank you. Hap ti sa iso bang. Hara ti ki ba kwah ban ïoh tu certificate. Hara haba kwah rah beit se u jong, rah beit. Beit, ngi kiba shlur, buh kti shapoh. Phi lah beit. Nga ruh ong ki poi pyrkhat ngi thuh phi, nga dang ïathuh khynnah ki khynnah skul mynnin. Nga dei u khynnah uba jukor ha por skul. Ngam ju pass bha ïa phi, ba ju tuh bha. Haba ïoh result, nga ïoh tang ki number plate. ML01, ML10, ML4, hara kti ba shu dang ta. Ai, ïa paralok biasa. Na khreh kot uba jaituh. Ngam long serious shisha, balei nga thait ban khreh kot ama ba boring kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh. Bad ngam ju thoh notes shuh. Phi tip ba ngam thoh notes. Ba ar, ba nyngkong ba jaituh ba ar. Ba nga ba jrong sha shong shadien, hapoh jrong sha tang nga jrong hi ma nga, mynta tang nga kot ma nga mo. Na shong shadien pat de, ki khmat jong nga ki bym mat, ki bym i bha, bym mat lah. Nga peit kumne, ka ban peit sha pyndam duh noh syndon phadep. Nangta pat de, bad ka don samla. Ih, ka arti, ka arti, ba ki la don ni la di ruh. Bad ka shah bom. Ka jingshah bom te phi ka long kumne harum, bad step bad me shah bom beit. Shah bom ba don samla, shah bom ba jaituh. I para jong nga pat de iba stad, iba ïoh tip top, iba ïoh 80 90. Nga, phi tip nga. Ka kyrdan ba heh tam ka dei SP, Superintendent of Police. Nga shu ïoh simple pass beit. Lada don 50 ngut, nga dei number 50. I para jong nga shu ïoh first. Na poi ha ïing ki ïoh ino, ki ïoh first, ki ïoh 50. Ba ïoh first, ki pa dei, shu ïoh. Ma pha mrad, ba ka jaituh. Ka para jong pha ba stad ma pha strong, strong beit. Nga shu strong lagi. Unu strong na peit ngam i te le. Nga ong ïa i mei jong nga, mei. Haba kumta mano ba heh, iwei ne 50. Ïa mei, khun ka mrad. U nga sha ong mrad beit ma nga. U ki mrad te phi ba su ki la minut. Hynrei kaei kaba kyndit briew nga ka long ba ka dei hapoh class 10 shuwa ka selection nga shah ïoh, nga ïoh warning ha u headmaster. U ong beit lada mem pass selection me hap ïaleh private. Ma shu ong private dang ani ïaleh private phi jingsngew ïam rem. Naduh kata ka por phi nga da ïap sha. Nga rai kut sha. Ngam ju khreh kot shi kynta. Naduh ta sngi nga khreh kot naduh 4 baje mynstep haduh 8 baje mynmiet. Lada ngam pat practice maths shi chapter ngam ju thiah. Haduh ba ka sweater jong nga ka da peit thliew. Ha kata ka por nga phong ba tlun hapoh sohpet balei ba la rai khoh palat. Ïa i samla ruh ong lada ngam pass matric ngi khlad noh. Napoh ta bynnud ki. Kata ka jingsngewthuh ka wan lut ruh khait. Ynda la ïoh result. Shisha ngi ïoh result ka jingkyrkhu Blei. Itai para jong nga i khlem poi tang second, i ïoh third. Nga pat de nga ïoh second, nga ïoh maths 72. Science 64. English 50 plus. Nga sngewkhlaiñ te phi. Nga leh biang ïa i samla. Eh, chale, la long la pass matric, continue biang. Tang kawei kaba nga babe ka jingim jong nga. Nga dei ban ïoh first hapoh class 10. Nga khreh kot, ïa tang shu mih ïa ki Dorika ki Israi ngam ju khreh shuh. Nga khreh tang pass mark. Kito ki subject kiba nga isih nyngkong nga ïoh pass mark. Nga bynnud ba ju leh biang. Hynrei suki suki nga sdang ban kiew. Hadien nga ïakhun ïa ka international. Haba nga ïakhun ïa ka international nga ïoh beit 90 above. Ki certificates kaba nga pyni phi hangne, ym dei tang certificates, nga pyni phi ki marks. Phi dei ban don ka mynsiem ban ïakhun. Phi dei ban don ka mynsiem. Phi dei ban da kait, phi dei ban long stupid, phi dei ban long idiot. Namar phin da kait mynta, lada phin da kait mynta men. Lada phin pynat ïa mei, phin pynat. Ni 50 snem pynat ïa mei. U 50 snem. Balei ma me? Ma nga don ïa phi te. Hynrei hapdeng kine baroh khoit phi dei ban don ïa ka jingbahkhlieh. Ngam tip phi don samla ne phim don samla. Hynrei don ka jingbahkhlieh. Sngewthuh em? Phi dei ban don ka jingbahkhlieh. Lada phim don ka jingbahkhlieh ïa phi, ym don ba salia ïa phi. Kaei kaba pynlong ïa mynta, ngim salia. Phi phet phi dep. Phi ïeh phi dep. Phi ïeh phim ïeh dep shato. Tang ba ka jingim jong nga ka biang. Phi kwah ban long syiem ne phi kwah ban long nongkhrong? Ong. Phi kwah ban long syiem ne phi kwah ban long nongkhrong? Ong, ong eh, ong eh. Ong eh. Kiba kwah nongkhrong phet noh shabar. Ai ka bol hangtei surok sngewthuh. To. To biang. To, ba to nang tadi pyni phi to ka dur mynne. To. Pyni phi kane kwah phi. To ong nga kaei kane mo. To, to peit bha kane. To. Ong kaei kane. Ong, ong, ong eh mo. To. Click next. Ong. What is this? I briew ne u syntiew? Peit bha, i briew ne u syntiew? To, next, next. I briew ne? Mano haba kumtei? I sim i thei bha briew ne?